Kubor nakaslem jong unongsan hima. Habashim kia halor ka jingkyu stad jong ka klam covid kat kendai hapok ka shnong kweng UMLA ka than ba George Billingda haringkat ka jingya dan lang jong zonal magistrate ba BD Khalwan lang u Dr. T Sutanga berikmi ya ka bhoirambang CHC lembat kirang ba shnong ka kweng ba liar slit ba plus jalong pat ba RSM mentah kasih la le berikmi ya gitu ki ba syasat slung hakas nong kweng kabaha papa ko Umbra constituency ya kani ka jakasat slung lani kata ka community isolation center lani ki community quarantine center las dang no hakas nong kweng pa liar slit nadu menen ka sngi hadien baklayo ikhtiar kitar ki badan kam hakati ka jaka lengba ka jingrap jo kinomi kmat ka nasfas halingkat ka jingras no khtilang jong ki bor ka yakya ki bor punya district na kali ang meliu ba George Billingda ulapan pau maban penekut ikinjeri jo kajing postat jong kanika klam ladan kamat penya piano ikitu ki belangat hakanika klam ling bakajing thau ki community isolation center lani ki community quarantine center na ka banta ban sat slungi kitu ki belangat hakanika klam khamtam ikitu ki beduk bakudu barkibam dan ka jakasa ka bakulut na kali ang ba George ula airu kajing ro ikanas fast kablasam kia pan ai ikila jingaram syakani kasnong kweng ban liar sulit nagbah penbiang ikijiran kam babun hapo ki jakasat slung kablabo kawai hakweng apa primary school lar kuai pat kajaka kabla pen kre lupa hapo kasnong liar sulit lara jab kani ka kalam kadang kiu hakaju kapor la ajing keranru hakani kasngi do Dr. T Sutanga berikmi ya kasi CHC Bhoirambang ba BD Khalwan lang zonal magistrate bat urang ba snong ka kweng uba plus jalong Mat je pemulai konsumsi dap bagi sungu ublai bagi menyedon dekat kumni kalian juga health department aku bagi alam di Dr. T Sutanga nak kalian juga district administration di zonal magistrate baik sektor magistrate jungi bagi don dekat ba David bagi Mbak Lamin nak kalian jong i tambah snong bi jungi ni ko kweng tambah snong juga lesluj bat ke komiti ke bapek yakin ki arsnong kamtam ya ki pai ba nong snong ko kweng ki ba mat yau ni yang jumpang coronavirus hari ni kinyak tayo. Tolong sisa ka jimban sia na kam ta jungi kum ka konsumsi ba kowe. Yang ni kadong ka thang jungi ba ha ka ju ka snong. Niyo jen san putam ki kes. Ha ka ba ki yo positive ki brio ki jungi hang ni. Hang ni ka snong ka jungi ka jingwan jung ni kyang ni phim na tip kawan kumno larung kumno bakalam purstat do kata-kata aman ki dong ni sa. Kowe ka ba berkat ini kelong ba kajing don di kelong yang sem kumba ngir ba snong ki babon ki ba empat don tan ki ba don ki ba em ki ba yo khunyang jimpang ki haban salang bat ki we ki ba sempat yo ru ba de hang ni ka ba pelong pat ya kajing purstet yo ni khunyang nai we idkhot long yeng sai we pat wat ki pramarjan ru kumjo te ndala ya shong bat ki doktor bat ki magistrate nilai perkhat ba ban pen tukut no ya kani ka jingpur jung ni khunyang ka bakong san kalong bangin hub banwanra ya ka community isolation center lani ka community quarantine center ha ka ba ngila ban weng no ya ki khot long yeng ki badon ki long yeng ki ba 4 bit pat biang banra no ki shawe khang bangin la ban pendukut ya kani ka jingpur state jung ni khunyang ha kani ka snong khweng ka bi ya ka jung hang ni dagi jistu jumut lang nakaliang jung health department nakaliang district administration but kham tam nakaliang jung inong kit kam jung ka snong inglas tang banwat kila tinti ba kumno par bangin penbit penbiang ini kijaka kumalong mencam senam nakaliang ka sarkar wud ki kala ay jingarap handri kumalong menta nakaliang ka sarkar syaki sor ngi inglas tang ban bu yakni community isolation hadin menglai ay jumut mencam tayo nakaliang ka party congress nakaliang kinong ki babon dai mentapat hang ni po snong ni na marbangi patla ban sedang marmar ni hapan wat lat wat nanti na ki perlok ban ailam ka keti ka mon tingi da sudon bok mengidon ba prangroy ngidon iba biosrani bonang ka nesfas iba kloy ban ai ka keti ka mon namar kidon ke project ka baki train na ka banta kerep karyang hakini kisan snong jungi hang ni da jing don jong nesfas da jing penbit pembiang jungki bat da jing snok tilang khamtam kajing menjun da kaliang jing nong ilam snong bat da jing snok tilang da kaliang jing district administration bat da kaliang jong ki staff jong ka health department khamtam yalla banwanra ini community isolation center bani ai men sim ya ke snong hangni hakweng wala mat kat kan kajing
kabala penduk tiap penduk dam ya kinong kitam snong penduk tiap penduk dam ya kinong yung sem bu iki ya kajing siir bat ka bokong san kalong pat nagani da ka ba ipni nung saru shawe ba kumalong kinong yalam snong harni bat kung magajing IT kadiang ketika mon nakaliang jong borok ki benar ke bala ban sim bat kata kajing kalat paneram ila ban bu ya ka community isolation ban wengno ban pen kedia ya kata kajing pusat kajing yang naiwi idkhot shawe idkhot pan kata di kapang pedeng mereka ba kongsan ru kolong pan ba kajing telang kaba ngidon kame kalong na kilong ilong sambaro bakin pikir ladi bakin deng bahagi mas bakin kiar na kata kajing ibun beri kumba kalong nama kajing purstat kumbalong mata kantam e asor sulong kalba pendap di hospital itu yang bayo balasai kanang purstat susu yo baki uni uknyang upoi syaki met jungki beriu ki bakham tulat kubormet yo ki haban sumare ladi kumbalong mata hasulong lai kasyam jing e bawat taman yo jakaru te na takadaw kani karai ke jungi ban prestat ya community isolation ba ka jingkar patru syaka sarkar kalau man ai susu ya ketika diang ketika mon na ka benta ki community isolation bangin nang la ban wengno ya ki bolong positif bangin la ban kedia no ya kata ka jing prestat jung kunyang naiwi bre shawi bre te ada sungu ya borok ki bedon kat lang nakaliang jung health department nakaliang jung district administration khamtam nakaliang jung ki nangkin kap sinong bat kerpang ru ya kenas fast kabala ay ketika mon kamtam hani kapor ka bangidon kampalat e jingrap nakaleng ti khobli sia jarngu ya boro kamtam phi kung polok na media lawan kerpang ban ra lem ngini ko khobor ban pentribu ban kini kisan fu ar teligi kes salai fusau tang la syai le sisi kila mi no naga isolation jongki ban ngin sasa sang ba khat san ne khat nyongut e ke ban long positif te kata kalau ngajing aiman sim baka jingi tray si tomlang kajingi long disiplin kajingi adakar hakinong song snong markham tam kani kajing pentok pria hakini kisi kabala penduk mensim bahaya ki yaki pat yang song snong adu ban tit jur ban tit ido ban tit tai teng lan don penban kajing pai kemat kenriang yaki pai ba kibi kijungi nang ni nakhweng nang ni reslut bat kisnong ki mang barjan tingi kerpat yaki perlok ki masa hajan bat hajangai ba soba ban numpek unta nama ki bumi nang ni naksnong tidai hi bala da itu da health department bakidon ki bakot ki bakhia sudah ki balik ban tit ban pet ki dei ki ba umdon utau khiang ki num ban pet ya khamat ka bakan riang dan ban mo banum island me ketika diang ketika mon hani ka pon nre suba banyarap lem mo da ka jing aiman sim da ka jing duai bat da ka jing kit bok riang ya ki perlok nang song ha ka ni song bi apo quarantine center kawala penbet daga snong kwen apo ka jingalam jong irang ba snong bat ki committee snong so kat kum mangitip kani ka jing sedang jong ni quarantine center dai naduk menen ka kasni bat mila bu iki positive case hangni mila isolate iki naka main village ta sakaway ka jing sedang hi hangni ka dai naduk ka jing sedang jong ni banai haba south ring ile ka random test ni sedang banyo iki positive case haduk kan riungot haka santarik mi dang yo biang sa kumba kan riungot dan ki bangita sa po si siru pat kilong positive so kumta ka jing sedang hi dei na kaduk ka southrik bangi lap igini ki case bangile lagi random test sa po ka snong kweng hadien ko to ngila yo biang sa kumba lai fu santali ki case ki bala kumba mi ka report daga RT-PCR so kumbalong menta ki case kidang mi menen kidang mi sakhalai tali manem step sa southli sa halor kata kanong rim hi bangi kwa ban pendukut uniu kunjri jong ka jing sa priang uniu khyang jing pang covid-19 ha snong kweng at hapo ka jing yalam jong i rangba snong di MLA sa di BDO di magistrate ngilala ban play gani ka center so ka jing thmu hi dei bangin isolate no igini ki positive khanang bangin nang yo ban le igi test ki badan kam hagi tai ki weipat ki nong song snong ka sakaway shikintin kani ka center hi ka yat hapo ka jing yarap jong ka nasfas ru namar kila panbiang shibun ki aka iba i rangba snong let's say la ban ai company ya pi banaliang ka nasfas kila yarap shibun ki aka bat kala penurlong ye ka jing thrang jongi ban pleno igani ka community isolation center hapo ka snong khweng at sakaway ngandang karpat hi ba yegi nong song snong jong ka thain bakindang ai ka khti ka man ka diang igani ka snong maba kumbalong menta nadu basdang hi banai kani ka snong kala sakta huni kunyang covid-19
bat pendang ya ibu iki jing duai ru yangi kum gi health staff iki nong yalam jong kasnong iki administrative officer ki bala pet lekmi la yarap yangi hani kasnong mangin nang yo ka met bakoi bakhia bat kham tam mangin la ban penja no ya gani ke jing pang baladan hani kasnong Di kumpul kan noteli egi aktif cases ki orang mentah ni pokok no. kumbalong mentah ki active case kumbang mene dan lupa life husan plus 13 plus 4 tagamot kumno amduna ya ka san thongut ki active case kemudian ni magistrate ya kabala tung dai deputy commissioner jong district ke jongi ban pe ya kanika area sini kemudian ni zonal magistrate bape ya kanika area bat haka ba kanika kuek sinong kueng ka habu apo ka zone ke jonga te haka be dei bat ni haka ni ka puang idan hapdeng ka ni ka khma ka bakrao ka baro si teluk ka perteng ya tiblut bat ka jingiale ka jongi kadang dan hapdeng ka sau ka sian ka ba ngin habban ya syakmat bat ban yele persya ya kani ka jingpang bat kum no ban job ya ka bat kum bang tip baro ka kueng menta kalami haka we na kimap haka be dei bat kani ka jingja jong kani ka jingpang namar ka jingpur state ka jong ni kunyang jingpang haka ni ka sinong bat na kaliang ka sinong kala dan hapdeng ka jing ya le ka jing kun ka bakrao kum no ban rat bengkong ban pendu jat ya kani ka klam ya kani ka jing sitom la kani ka sinong ka jongki bat lengba ka jing trelang ba ka sinong bat kum juru na kaliang ka health department doctor in charge ba ka ni ka area sini bat kham tam na kaliang jong i nong mi khmat badan borom jong i amale jong i ba joj i bala sim ya ka lat kalanti kum no ban ya perkhat na ka banta ban yele ban penduna na ikani lani ban pendkut no yu tau penjeri ba peteng si peteng ya kani ka jing ja kani ka sinong kueng bat halo kani ka nong rim ki ladan ki jing perkhat ingi kum no bangin pelien no la ka jong ka center ha ka bangin la ban pen kenria ya kini ki ba dang yo thamai ya kini ki positive case ya kini ki isolation center bat da ka jing trelang kum tang la ban pli ya kini ka isolation center ha kini ka sinong hang ni bat ngilayo ban pen kenria ya kitu ki badang yo thamai ya kini ka jingpang ha kini ka center ka bangidan mentah bat hagani ka center kemengidan kumbasan pungut bat kini kiba ngilapan kerja sini kidan kat tukat ni kiba ngilaya pensa ang ni bat ia kijing don kam kembali asngo nang kijing pensai rong bak sinong mani doktor mene kalong bang kijing yarap barok ngelayo kijing yarap lagi babun kila kinti bang idang persyang ru nagi kat tu kini kibenta wana kalian ka district administration ru kumno ban yo ya kila kijing yarap naga benta kijing don kam kibadan hakmat jong ni ka center ban mener yo bani keren ru bat ka airport authority ru pada kalian ke airport authority ru kila kular baki kaloi ka bani snok ti lang naga benta kini nu kijing yarap di badan kam hakani ka center di halor kata kanong rim kalong ba nakaliang ka district administration hi long ni mentang itang dan hakani ka jingya dan ti kumlo ya ka banile sitom ban rat tingkong ya kani ka klam ban pendu jat na ya ka kham tam ba kanum la si ban safreng la hakani ka sinong ba sigui ka sinong di bamarjan ban ka jingker pa ru kalong na ka benta kini ki sinong di bamarjan ru kalong ba au hipet ya kani ka sinong kueng so ba ban numpet ba ka khmat ka ba kenriang ya ki lani da kanunu ka jing sngo ko kidan saki lembak ya dan ti kan ka jing ya ka bakrau nrei ban ai ka ti ka man ka ti ka diang jong ka jing rap kan mau lem ya ki ha ki jing duai ka bakar pang ki jong ki ru na ka benta jong ki kenang ba kani ka sinong kan like na kani ka jing pang kani ka jing sitom baro kani ka jing pang ka jing sitom kalong ka bangim tip nang nu kawan ba sei ikan ya lam ru ba ya ki kani ka sinong ba ka jing kerpa kalong ba nang ni sakmat kini hagani ka sinong kindan kami kitiar gitar bat peng ke bu jing e bang ye keren bagi rong ba sinong ba bun sien aba kilek ban thiet jing thiet sigi sinong gi marjan wadu hayo boy rombong kadan ka jing pe silang khmat yaki aba kimi nang ni ka sinong sngo ba banum dan kum kani ka jing sngo nrei ban ye treilang ban pendiang lem ki jing dang kam ki jong ki haganu kan ko benta bat banum dan ka jing sngo na ko benta jong ki la ni ban dan kata ka stigmatization na ni ka jing nyu ben yaki kenang ba kumdu na kala kasinong ru kinyo mensiam kenang ba kila ban yele persya ban rat dingkong ya kani ka jingpang ka jing sitom ba kani ka plam na kani ka sinong hibar ko we ba kani ru kala ka jing kerpa ru ba ngin ai kani ka kubor ru seki we ki sinong ru ko ba num sim sting ya kani ka jing sitom jipang ya kani ka plam ndrai ban sim khia ya ka bala dalan ki positive case ka jing nu ki sinong semua ban wan sakmat ban le ki test ban pendep ban isolate ya ladi kenang ba kanum safreng kanum ja ba kan mlong kumbangi ma kani ka sinong ka bangitan mentah bar kani kalong ka kubor na kamenta jong ilang baro ban ngin kenmau ru ya jing duai ke jong iru na kamenta kani sinong hibaro ko we ba kamtam na kamenta kini ki brang dan hapeng kan ka jingya dan ti ke jong ki bau blame don dekat lembat ki ba kamtam ba kin la ya ka ban yo na ikimet ki bakoi ki bakhia ba bakin like na brand na kani ka jingpang ka jing sitom baro yang shobha ya i amale jongi nang tai magistrate sa ba
dan rengkan bani nangta idaktor ibadan man kasnya ki tidak bani nangta kini ki rong ba ki ba wan ban ya sengran lem bani hagan ka por ban wan pe daladi ban saki hagan ka santar ka ba ni pli hagan ka jaka kat kum ka kani ka di kum ka jing advice jong i doktor nang ban pendunai kini ki positif mo namar kumba positif ka figure ka long lajan kat ki santai teli ya tikis dekang ban pendunai kini i doktor nang kaliang jong ka si ai kani ka sing tha ba ni kum gasnong ni pli kani ka kanja community isolation center ke ngilale ikani lang ba kajingirap jong kanes pas kelawan ra yaki musri na ta ki blanket na ta ki sengkli nang ta ki jing siang jing thia nang ta ka tok ni ki hendak han sai ki jing bam ki ba ye dai dang ban ta ki ni ki nong pang ki badan ha kani ka jaka ti ni ai ka jing khuble ka bakra ya kan pas ka balas sedang ban yarap ingi ha ka sedang ya kan ka kam ha ka bangila ban long ki bajop ban le ya kan ka community isolation center ti na kaliang UMLE la isno ti nang ta magistrate sa ibalawan man kapur ban jema ini pak pila ai tuk ni ki jing batai kum dong bengin le ban yarap ya kini kinong song di jong ti kumba ka long menta nyalala ang long kum ni kumba ki kum ni ngai kirang dan ki tiar ki ba ni dan kam sakat tuk net li kum sentek mo ang sakit selsar ya kita ekran bati magistrate mene bana kleng jong utari to jong ka airport nang tai in sapan poi si nang ta kijang ni ye tiar di bang dan kam ha ka basdang ila pen ya ka jing no senyang jong ki ya ki pa no song song jong da ka ba ai di kau sini kau dai pan thì cái này có lòng cái chuyện nhà rap của bà cái bậc rau yang ini kunci bà lòng senang nama hadirin bà cái này cả yang pang kala break out cái này senang yang ini kun ni la ya song yang ni hani kumba kitip ni dia ginong belah sing dalam la si sing ngin pep ban lai trai ke mumut kajar ngi hak pep ban ba nama bang kumbong mo from hand to mouth kira dangi pep sisngi kemud lah te kalong ki jingirap kwa kraw namar ba kinong mi ha ki riu simet ki ano senyang lam dan pendiang yangi kum cepat ba nang sulang kat tu kan ni kat ba ni yo spe masentip yakin sapriang jong coronavirus hasnong khweng ban mar hapsnong lesluit ibahap apo ka Ribhoy district nakaliang ka office na swas ilasyong perkhat putwut bakumno ilaban ay ketika mon ketika diang kumhakane khlimat ke bamenta lembag nyirap ki expert ki board member bat kinai lam snong ilala ban develop yaka strategic planning kabalong kum ka ikhtiar ban yada yak snong ithaw ki jongi nakapor sa kapor ngilapon ya MLA Badan Burom iba George Lengdo bad ya i Dr. Sutengah iba Tre po CHC Bohrembong ya kinong ilam snong ki Asya bakumno sing nang campus speech show ya kani ka contact tracing ka Badan po snong pothaw kapan pau gajing snong komen ka bakraw banak leng ke health department ro kilala ban le ikta pat ka baar kalong ba kilala ban isolate wood kamtam ya gitu ki Badon ya kani kasentom bat kabalai ngila penbiang ro wood yakini kitiar jingenda syagi volunteer
bat basau ru ban pengkre ru yakini ki quarantine center kasnong hi keladon mentah yalai teli quarantine center kiba gijinon kam boro ladep ban penbiang hantu ngasngau komen ru hangni ban penpau longba takapor syakapor ki staff Johannesfa Konkresia inapi bat ibadah kilaju pun nakapor syakapor syagisnong ban ya ai mesim yaki bangi de ban wan syakmat ban yale ban job ya kene ka klam coronavirus kidon kat tu kene teli ru ki portable oxygen ki bangi labu hapo CHC bharembong ban longkum ka lad jinya da lada wan kano kajing i.com ban ngasngau komen ru ban yo snau ba hangni bakum ka snong hi laba ka disiplin ka ban posnong pothau ban ta ki lala ban kila janla ban job ikene ka klam coronavirus hapene kene ka klam coronavirus nila do no ya iwe imensim tang bade kata ka mensim ya tre ka mensim ya le kadang don baik ban ni hapo snong pothau kane kelong bang kwa ban penpau ya kini komen ka bakhrau ya snong khwen hi ba kileslut ba kilala ban le kene na kalian jongi ru ni penpau kini komen ka bakhrau na ka benta jumpi bakilala sisya banwan khmat ban tre lang na kapor sya kapor bakum no le se ngila ban rat khong ya kani nang ta pat namar ba na kalian ganes fas ni tre kumba chispa lai ko televisionong ngila don ki meeting bakarki bat kiwe ru snong bat perkre ya kani kajimwang shop jong kani klam coronavirus ngaso komen hangre ban penpau kolong ba kawai na gisnong ko markhap jong ka khwen kamarang tian makihi sisya kilolong kiba kloy ban le ikta kumta kawai ka khubor kabang kwa ban ai syakiwei pat ki prasnong kalong ba ka thong ka bah mat dohi bangila ban job yauni uklam ya kane ka klam coronavirus kalong ban penduna ya kijing sapriang hakunur komin le thongkom syap ngin penduna ya kijing wan jingmi le se na po basnong ka baar kalong ba ladang idon gino gisungtom ni dei ban isolate no wood yalade shua bengin penbit pat syaki para member naniki prasnong prathau bat kebalai kalongba ni de ban don kini ki quarantine center ban penkre kham tam ye kitu ki breu ki bawan number kiba trei syaki we pat jaka bat kebasau kalongba ni de ban den ye ki mas bat pengin maintain ngene ke social distancing haba ngimi number ye bat kebasan kalongba ni de ban wan syakmat ban ai gini ketika kenang bangila ban pendunai gini sapriang jong une ukur na virus